ki perbungit baro bat ki perlok ni ai khuble ye fi sin na gadeng jong ka Bible study jong ka balang president pentha angamat da lom siam ni ai ngu eu blai namar ka jing isnai ki jong bo la dan kat lam bat ngi lungba jong ki ni tayo ki blalet mangi ban peteng ki ni Bible study demen ta kasngin peteng patru ya kani ka jing puli jongi ya ka farsi jong ki talan kabang nilai sedang kini ki laite yo ki bladam dan mentah kesingin yo ban polis yo kini dekat na do ko bakhan rio terter kabayu thu sifang kumno ba kini ki laingut ki sakri ki jong blai ki balayo ki talan no kunrat jong ki ba thau hi yo try jisu kumno ki lapanun kam ya kita ki talan na do kesingi bakilo yo diang no kunrat bahadian bakil ula ai ya kitalan haki ula let no eladi sika jinglet ka bajingai ka maong ka dekat ka bakhatsan te ka dekat bakhan riu pan bat khan nyong ni puli sipang kumno bakini ki laingut ki panan kam ya kita kitalan ubaning kong ubayo santalan ubar ubayo artalan badu balai ubayo sitalan te ka dekat bakhan riu khan nyo ngan puli ki ong kumni anda kum ta ubalayo pediang yagi santalan ulalet khai bat ki badulapan man ki weipat ki santalan kumjuru uta ubar utaru ulayo nong ki weipat ar utate ubalayo diang ka wei ulalet ti thliu ka khando bad ulaburi no ya usbai ukanrat jung ti andala khamslam ukunrat jong kita ki sakri uwan uyakhen batki tegini gidi dukhat na do ka bakhan rio do ka bakhat khandai bang puli mantan hak dukhat ka bakhan rio le thu boni u sakri ubalayo santli ki talan ulalet ula yakhai batki bat ulayo lani ula penman chushu pat sasantalan tagumat arsya ya kabulayo no kunrat ujung uni ubaru ubalayo artli kitalan uru ulalet bad ula khayi kumalet uni ubaningkong dakitaki artli bad ula penman chusu sa artli kabamut hi bama uru ula penman arsya ya kaba ukunrat jung ula ai hu te kaba dkhot bkhat pra bagai thu sipang ni ubalayo kawai kitalan uni laong ni ula ti thliu haka khando bad ula buri no yusbai kunra jung te bomot ba yakata kaspa lani katalan ka ba kunra jung ula ai hu sim lalet ban yakhai bat ka ban penman susu kumbala le kita ki arngut ki bahaswa nrei ula lit penban ban ti ka thliu po khando bad ula bu yakata katalan hang ta ka thliu bad ula betap no eka daga jing temu ban buri eka ban ni puli ro ki dekat ki basadian baulalet ban sei biang ni katalan tiga dekat bakhat khandai ke thu ba ukunran ulawan phai ndala khamslam ka bamut ba ga jinglet ju kalong ka bajingai bat kumta kita ga jinglet ga ju ba kalong ka bajingai riu ni ka phone dia baga jingle chung kala long ka bajingai ula khamslam te bat ula wan phai bat ong ka khot khat khandai da bo ula wan phai ula khen bat kita ki sakri kamot ula pha khot iki bat ula sim ya ka jinge ya khen lang bat ki lani ula pan jing khen na ki sepang ka ek baki kilale bat kita kitalan nani ka spa ka ba ula ai ki kat kum ka jingla jongki ka ong ka khat ka khat san tingila puli ka ni ka tayo bladap kumno ba uniu kulrat simla ai palat ya ka ba kini ki sakri kila ban penan kam lani ban pen roi u bala ban pen roi sibun ula ai santalan yo bala ban pen roi kat ban biang ula ai atalan badiu bala ban penroi tang khandiat ulai sitalan namar bau ni ukunran ulong bastat utip ya ka capacity lani ka jingla
jong kisakri ki jong bat kum taru utrai jongi Jesus Christ utip ya ka jingla jongi iwe piwe bat kum tau ai hangi kat bakum kata ka jingla jongi ya ka spa ka jong bangingin penan kam ngin ya khai laningin pentri kam ya ka jing jong ni ba kata ka spa bukan jam sim ke bola ai hangi ngin yo ban penroi bonsha te tung nyepet ya gitu khat ke basedian pan ke khat ke ba khat phra tatar hai gamut ke ba khat arpho tatar andakum ta uta ubala yo diang ye ki santalan ula wan bat ula walam ye ki santalan ki wei ye ki santali ki wei ki talan uda ong ko kanran mela ai hanga santalan hakmi ngalayo nong santali ki wei ki talan teu kanra jung u long u bhami usyakri bubha bat banget mela minot haki bakhandiat ngan bu ye me halor ki bubun to khele chipo kajing kaman ukandra jongme te kani khot ngi pulis pang ka hakapor bu lawat phai nu kandra bat ula khot ye ki ban panj khen na ki uni usyakri ubaning kong long ko kandra nga layo na me santli ki talen mela ai nga santli bat hakmi nani pet ngala penman shu sa santli ulai ka report ke jong halo jong kandra bat uni kandra le thu ani bolak sungobha bat ula ayu kanong ka bakhrau wong ba milong usyakri bala le ka bha bat kumta wong la ngala shania ime ka bakhandiat bat mela penman kumtaru ngan shania pat ime ya ka bakhambun bat uni ba aru ubalayo artalan ula ai ka report ke jong wong kendrat mela ai nga artalan bat mentapet ngalawan ra sat atalan susu na lor jong ka bala ai memi bat yo niru kajing ainong jong kendrat kalong baur unyo ya kajing shania lor ka bakhambun te wo mena minot ha ka bakhandiat ngan bu yemi halor ki bubun do khile chipo kajing kemen ukandrat jongmi tingin se pet susu sifangani kanong ba layo tenrei habasdang kajayu hadian bonu kundra uladap ai heki yakini kis tanan ki jongki la ki jongki jingyo bat habo lali no sekani ki jinglet ka jingai uniu baning kong bat ubar ki bala yo santalan bat atalan kimsim la penslam ya kaban apen dan kam lani ban pentrai kam ya kita lan ki baki kelayo kidai ki sakri ki jong nu kunrat lani ki mrau ki jong u te bat kilalong ki bakloi ban pendap ya ka kamram ka bau kunrat ula ai ki marsen yo ya kini ki talan ki jong ki uni ba yo santalan bat tau ba yo atalan kila marmar kila sedang ya ka kam ka jong ki te hakajing sakri yo try jungi Jesus Christ dan kikhlemat lani iweiru ikhlemat ibangi de bandu kombalong gini ki sakri kawai pakawai ka khlemat kadon la ka jong kajing ai ka bau ai hangi bangin la ban pentrai kam deng ba kata kajing ai ka jong khnang ba ka tu ka khlemat kan long ka basaiso debat ke ka bangila baro kat kom kita ki khlemat bat kilat kelenti ki bu ayengi bat gini ki talen bangin penan kam bat kata kajing pun ko bor lani kajing ai bu ayengi kata kadon kador sudu bam jukun ni hakini ki arngut ki sakri bakidon ru kajing trisitam lani kajing yai minat hakata kajing trejongki ukunrat wong bhami sakri babha mela minat hak bakhandiat kemat kadon kajing long haki kebakwa man 3 minit ya ka kam ke bau kendrat ula ahiki te wat lada wan slam kimsim la penan ka por kimsim la ong kendrat wan slam teng tongan khampen pensukino ka kam ngan kham 3 sukino ndrei kila 3 minit berkata kedai ke jinglong ke jong sakri ujong blai ubom song than
lani ubang penserwai ke por ndrei ukwa pakawai ka khlep mat jong jingim ke jong on penan kam hok ye ka kumbo bleu la ai te kani ke jing minot ka ba ni i nuksan ki wei pat ki jing ya den ti jong e kani ke jing em habangi pe ye ki khna puli kito hi ki batre minot ki ba penan kam lot i khlep mat jong kapor ke jong ki yo ye ke jing khet yo so ba kham bun ba kham khrau te bat kalong ru ke jing long haki ba ki kwa ban le ka ba bhatam na to kunrat jum ki kami na kata te bat kat ba kinang 3 minute kat taru kinang tebit kinang nang kinang janai kinang bha kinang roi kata ka kam ka ba ki kile ublei ru unang penla ye ki namar ba ki 3 minute te bon ki breu ki bah kani ka jingim ki sedang hakarukom ka ba biang bha hakarukom ki sedang tenrei hateng i badan pat ki sakut no tang hasiteng ki suki no dalayat ka to kani ka por ba teng ka kam jung ki ka kalaran din no te ato ngila mo ban ye beteng ban penan kam yi khlemat jung ka jingim ka jungi hadu ka bakut jung ka jingim kata kalong ka jing kli ni kong yanga bat yang hilang baru ru namar ba kumta ka bangi penan kam yi ka por ka bau bleu ai ngi ni ka jingim ban 3 minute kataru kan long ka jing kemen jungi hadien ngin se pe itu ka khat basidien ti kini namar ba ki long kumta ka kam juki ka long ka basaiso ei ka bakilale la long no ke makila yo pansngat jong ka jing saiso ka bakrau namar bro ngut kini kila yo arsya ya ka bau kanrat jong ki ula ai kamat kila pen bun kila pen roi arsya na ka ka bala ai kanrat jong ki tekan no ka long ka jing kemen yo kanrat jong ki bo wan phai ka mangila puli to ka khon namar ba ula ong bhame usyakri bo bha ka bomut bo la kemen sibun bat ka jing 3 minute ka jong ki nang ta te ungi i yo try jisu kum ka nuksa ka ba khrau tam na ka banta jong kani hak kisnam bo ula pendap ya ka jing syakri ka jong u na ka banta ka jing pen im jong ka pathai tang laisnam e ula penan kam ki khlemat baro jong ka jing im ka jong hoit rengkat bat ka jing pen kubor ka bau yo na blei lang bau man sim ba khui sim pen la na e nrei ula pen sei so kat ka bau blei ula it ho bon pendap hadu bun da yo ban kamai ya ka hok jong ka jing pen im na ka banta ka pathai bro ka wi de kata ka dei ka bangi i ka nuksan utrai jisu ban ngin la sibun ru ban pendap ya la diru ya ka jing phathong la jong ya ka jing kit khle jong la jong ru la da ngi bot ka ni ka nuksa ka jong trai jisu ten da ulon phai no kunran ni la puli tu khat ki badin bo la khat ye ki ban ula pan jing khen na ki we hedin we ban ngi ni ki arngot ki ba haswa kamut usyakri uba layo santalan ban ubayo artalan namar bakila 3 sitam kila 3 minute kila pen khre ru yele di na ka banta kata ka sngi bo kunrat un pan jingkhan naki kilong ki bala kloi ban ai jingkhan te ha bo lo khot ki kim sim la pen tut kim sim la le ngai ndrei ki wan da ka jing long ka bastat thather ban ki kwa ya ka ban sim na bat u namar dei baki khmi anti ka bukum kata ka sngi bo un wan mo u ban pan jingkhan bat kila pen khre nam ta kata namar kata gilong ki bakloi ki bak kemen bannet bani kendu bat lau kunrat ban ai jingkhan tekan long kum taru ye ki breu ki bula pen khre ile de bani sham bat utrai jisu ka sngi bon wan lani ka ni ka jing em kat ka bau bleu ai ngi ban im lada kam pat de ka sngi bo wan trai jisu ndre ka sngi bon wan shao yengi shimet poi ka sngi ka bangi de ban khlat na ka ni ka slak ndo ne la long ka sngi ha ka ba ka bon wan sundon ya ka ban shao no ka balang kanu ne pedang kini ki atli ka don
kajing kemen lada ngi la penkre iladi ngi la 3 minut kan don kajing kemen ban ong haladi o kenrat ula wan ngala kloi ban ai jing khen apa un pan te kamdan kano kajing septing haki bakini kendo yu namar kiap kami yu ban kilamat ya kajing kemen ban syakri yu ki iet yu bat kumta ki mat ya kajing tre jong kajing iet kajong u po iet ki ha kajing im jong ki ban kani kajing lakloi jong ki ban syakri yu ha kajing sia kami na kata kajing iet kajong ki yu kombo lo ong uno ba iet nga on sumari ki hukum ki jonga ha ka gospel yones bat kim simnan kono ro kajing long kulmar kajing long wit jingmut ani kajing long lemmo hakapor baki dei bani ai jing khen kilala ban ai thik pathik ya kajing ai jing khen juki uniu boyo santalen tam ya ka santalen ka bola yo no try ula penroi santalen ulit ban yethu da ka basai bola penroi shu sa santalen kumjuru boyo atalen ula penroi atalen shu bat kumta ula kloi ban yethu da ka basai bola penroi shu sa atalen kamat kamdan kono ro kajing buri ndrei kat ka bakilayo ka baiseng ko manongno ka bakilayo no kunrat bat ka jing onong ka bakilayo onong na kajing khai jongki tikitalan baro kat ka bakilayo kilalit pan IT halo kunrat kim simburi tingkai nakamentai la di tangkan dia ro namarba ki pediang bakini baro kat ki bakilayo ka dei jong kunrat jongki wala kila trisitom nri kim don kamen sim on onga la trisitom te ngade benyo seldi kani nri ki don kata kamen sim ka boong haladi bakani baro ka bangala penroi ru kadai ka jong kunrat nalor ka bola ayanga akan no banga maphi ru bangin yo ya kamen sim ka bukum kata bakat banginang don hakani kasla khando ki jingyo ki jongi ki bangyo no blai banginom kam seladi ki badai na kabanta bangin penroi na kabanta jong kejing penim bat kejing kerkhui ki wei banginum kam no ikita seladi nrei bangin penroi susu iki khnang bangin yo ban ai ya ka babun so blai ndau kala dei ka por bangin ai jing khan tingi puliru to ki dekhat ba kunrat ula ainong yaki dengan puli biang yakatu kejing ainong kejong u hakatu ka dekhat keba arhulai wong bha me usyakri bha bat bangit melaminat hakaba khandiat ngan ai me halor hey ngan ai me halor ki babun to khilet chepo kejingkman ukunrat jongmi bat kalalong taru yau niu ba shwaru uni uban ubayo santalen te bro arngut kiyo ya kanong ka bakraw uni kunra ka baningkong kalong ba kiyo shwa ya kajing yero jung ba kila le ya ka babhatam bha me usyakri babha tegadon kani ka appreciation ka mangi ong ha kten phareng lani kajing nyokor na kunra uye i yangi kumangi ni penan kam ya ka ek bol ahingi halu ka no ngilong sincere but haba usyam bakalong kumta kajing nyokor jung kajing yero jung ru kawan kat kum kata banalor kata wong ru ya katu jing kenten ki buong bhami usyakri bo bhabat bangin kani ka kenten bangit ka thau ya jing yaine lani ubayene bhami usyakri bo bhabat bayene kumut ba uyi i ya ka jinglong ka bayene kamde ka jinglong ka bakla khlak si khlak nani sipor la long minot sipor la 3 months subha de ka jingkmen sipor pat la le phoi la ni la kanrandian no te rei kadon ka jingene kadon ka constancy ha karkom ba kini ki armut ki sakri kila 3 ti wong sisu patru hadian ketu wong melam minat hakaba khandiat ngan bu yemi halor ki babun
Deuni kini arngot ki sakri ki laminot haka bakhandiat. De haka jing nyau jong niu kunrat haka jing thau jong kat ka bola ai ki la kalong santalen atalen kalong tang khandiat. Kam dei sibon. De kata ka dei ka jing bha jong kunrat jong ngi u ai ngi tang khandiat kat ta kat bangi ngila ban pentrei kam. Kat kum ka bor ka jing la jong ngi ka sap ka jongi ka bala dan hapo jongi bula ai ngi te bat katau ai ha ka jing khen jong ka long tang khan diat den rei namar ba ngi la minot na ka menta ka ta ka ba khan diat kanong pat ka bon ai ngi kanong ka ba bon wong ngala bu yemi halor ka ba bon ka mot ba long ki ban hap ban korbar ya ka ba kham khrau bat kata ka dei ka jing ai nong ka ba dei biang nang ta wong ru tu khile chipo ka jing kmanu kunra jume kani ka nong ka ba la ai hakini argun unni ubayo santalen bat bayo atalen ki bala penroi ru arsha ki jing yo jungki baki yo ru ya ka jing kman ka jung kunra ujongki te ka jing kman ka jung trai jisu kalong ka jing kman ka ba palat liam mdan ka jing kman ka bakat ka jung trai jisu ubolong kenrat jumi namar balai bola sya ya ka bakhrau tam ka jing sya sitam ulong tho sik hebru ong ba naga benta ka jing kemen ka ba up yu ula kloi ban sya ya ka ta ka jing sya hagalan nong ka bakhat ar jong ka sithi sik hebru haga dokhat ka ba ar uni unong tho jong ka sithi sik nong hebru ong batung in pet daga jing yesha yaga jing pet thong yaga bala bo khmat jungi daga ba khmi shaw jisu nong penlong ba nong penjana yaga jing jungi uba namar kata ga jing kmen yaga bala bo khmat jungu ula sha yaga ding phna uda iben yaga jing le ran balula shong haga kti kaman ka khat ublai to try jisu ula sha yaga ding phna ula sya yaga jing iben jong kibrio ula sya yaga jing yap ka basir khai namar ba uthau yaga ta jing kemen ka ba ublai kupa ula bu na ga banta jong bat kani ga diga jing kemen ka ba khrau tam ka ba la ban yo ka ba try jisu ula yo tementa na ga banta kita ki bala minot ha ka ba khandiat om tang ba wangan bu halor ke babun ndre wong bakinyo ya ke jing kemen ke jong kenrat ujong ki nginyo ya ke jing kemen ke jong try jisu un ailam ya kata hangi nda kala poi kata kesngi ha ka ba un panjing khenangi ban ha ba un syamingi bangi laminot ha ka ba khandiat akat no kan long ke jing kemen ban yo diang na kata ke jing kemen ke jong kenrat jongi kani ke jing kemen jong kalong ru ka badan ka buram ka bakhrau ka badan kata ke jing suk ru haka te mdan kano ke jing sya sitam jungi ki jing yakendo jungi hakani ka perthai ki ban kham khrau ya kata ki la banong khrau kano ke jing I jungi ni ka perthai ki jing ki bangi mat ki jing sya sitam bangi ha ban yaling ba namar ka kerteng jung ndai kita kimlong haba ya nujur bat kata ke jing kemen ke ba lapan kre na ke benta jom kita ki bala minat ka ba khandiat bat ki bala yene hu to bleu na ai bor yang ai phiru bangin minat hakata ke ba ula ayengi bangin pentre kam bahaya ki bangin pen roye ki ban bot nuksahi nakini ki arngut ki sakri bat ngin sayo ya kan ke jingkemen ke bola kular na ka benta kita ki becho to bleun kerkhu ya kan ke jing puli jungi ya ka ktin ju te kan ke tayo ka babuat pat ngin se pe ngin se puli sipang uni sakri balai pat ubale yo e ka sitalen ka e ka bejai haba sim lapanan kam me kata talen ka bala ayu kunran reula det ban betep ya ka apo khandau
te tungin duai ku pa jungi ba peneng ya ingo emen ta ka ktien jumi ka ba danbor ka ktien jumi ka ba penset bor ru try ka ba pen im yangi ki breu ki batlot ki baswai bangin nangla banyai bot yo try jisu ukhonu jumi daga donut ka ba kamen wada peneng ki jing ki bangi deben ya kendo ai boringi try ban minot hakata ka ba khndiat ka ba mela aingi kat ka ka ba me aingi ki spa ba kan jaman simbat kino ki jing ai ki jumi ka ni jing im bangin minot try ban penroi ya ka bonsha baru try bangin la ban nong ki ba yene hakata ka ba me mrashani aingi try to snow ki jing karpa jungi kur khui wipi we ki ba la yo snow ki ni ka bible study baginang yo ma ki jing yalam ki jumi haka jing im ki jongki na bangi pa ni gini keteng try baru nong penim be jungi Jesus Christ pada ka buai no ruto ai ba jing ai ka patap biang ki jong u ka jing ba ka jong bleu ku pa lam ka jing slok ka jong man sim bu khoi kina shongkar hai lem bat ni kumu pat lang u jong me ni kum jo ru ki parab ngai baro haklang sat lak ka thai menta ba du halak taru amen to blain kur khu ki jing puli jongi ya ktien ka bu khu jong